Tawa sngu kumenna gani sngi mangalala ban poi shagani jingi kai ka ba. Nriutuli haga jingi dei ba gani Jingpynkhiah. Hagani ga voice ka ba nyo pho bat. Ka ega ba nga sngu kumenna ega dei ba. Ka ba ningkong ega dei ba ngalala ya ga ban wanra shafi ya ga jingi kai ka tu ka negi bi dei ba ka Jingpynkhiah. But kum juru ka wai ka bang sngu kumenna ka dei ba. Ayo shibon ki comments ki ba ya dei ba ka jing sngu thu ba kibriu ki yo shisha ki juba hadin bagi singap igini ki jing hikai dan shibon ba ki yo mat ki jingker khu ya ki ba ngayo I ba don pe jong fifi tho pa group don ki ba personal changa but don ru ki ba phone changa man ga por ban pha duai but nga ai ngu you play ngam type bangan duai ki brio la da fi phone ka de ki jing commanding andre ki don ki por ki ba lessing dan ha yin ki brio nga duai brio nga khlem yo shim fi haban ya try ban ya phone number ba nga kwa ba nga ni rap fi hadin mga kren number ga jing kren klem ka jing rap lu ga jing duai kampat long complete nga kwa ba nga ni rap fi hadin mga la ai ka tin ka jong play ka ba nga comment ga dai ba don kat tu kan ingot ki brio ba phone shanga ki ba yo I ga Jingpynkhiah but ki ba yo ru I ga Jingpynkhiah wat ga jing mo te prakhan ba ga jing im sim ga joki ka ta ka dai ga ba pen commenting but menta da sngi la poi shi ga ne ga ba ngan pen kut no ya ga ne ga jing hikai ga ba dai ba ga Jingpynkhiah ngin si pet pat da ka wai ha ga ne ga monday na mar ha ga sunday ngan ai byang yu jingkran ha ga ba nga chai ai pa ka video leng ba ki youtube ha ga jing hikai ga jonga iga ktin ga jong play la si ga jing dai ba ga ne ga youtube ro ngala poi sha ga video ga ba khat pra ha ga ne ga sunday but ngada ngai skamba play un kur khu fi ga ne ga sunday de menta ga sngi ha bangan pen kot ga ne ga jing hikai jong ga Jingpynkhiah ngam ong ba kala kun ngam ong kadan tangkat ne gidan si bon ba na ga ne ga bible ga hikai ngi kumno ngi I ga Jingpynkhiah but menta ga sngi kwa ngan kren ya ki katu kan itu lagi nongrem naga bible ki bangi dei ban scout ho habangi dei ban yo I ya ga Jingpynkhiah aga jing im ga jingi ga mat jingi ni shiki bahi masam ni shiki brio gi bangi le si gi bangi yo I bagi pang but le si dana peng jonki gi ba mo bana dana peng jonfi le si ga jingla jonfi pi she dei duai dan fi slok ki kani kan rap fi bangan pen I biang fi naga ktin ga jong play sementa ka singan pen I gi arteliki bentana ka ktin ka jong try ki ba nga nget ba kini gi long nongrim ki ba khamdan kamingi bangila ban ri wa ga Jingpynkhiah ngani bangila I ga bangin ya ga Jingpynkhiah ha ga jing im ko chungi shagan pen I fi ki katto ga nitligi nongrim ma ta sngi ha ga ni ga I ka I ga Jingpynkhiah ka ba nganget ba lingba ki Jingpynkhiah ki bangi I ki ba jisu Upynkhiah I gi brio hagi sao gospel habangi pet yegi jingja ki bo jisu let ban dua yegi breu umle kumjo kamja kumjo ki problem ki bo wan show jisu ki dan lagi jong ki jingpang ru ki dan ki ba hajar jat ki dan lagi jong ya ki bo jisu di laka jong rukom but day na kita daw lingba ki ni ki jingle ki jong jisu ngin shim lang ne but ngin ya ngin ya say na ki ni ki jingle ile ki jong try but na ki kamba ki bo blay le na ki jingkia ki bo ki breu ki yo but kumno ki breu ki le kumno jisu le but nagita pinyo I kadang ka jingi kai ga bakrawingi bangin yo I Jingpynkhiah ka ai ga bajaga bible kan jahingi na shim e I jong ki brio shim na ga ni tin ga jomplay nga sa isko tanat bangan ong kumta ngala fi kwa ban yo I Jingpynkhiah ngala dep kren shisien haga ni ga jingi kai ga jonga ya ga jingi dai ga Jingpynkhiah ka tu ga jingi kai ga banga ong ka Jingpynkhiah ka bada ga tin ga jomplay fi ga no ga Jingpynkhiah ka ba fi wanda ka ba fi sko tho I ga tin ga jomplay kadai ga Jingpynkhiah ka ba janai ka ba tikna ka ba biang tam ka ba ngidan ka jing tikna ka ba setan unumla shu I ga ban penwet ban unumla ban shim ngasai so tanat I ga taban ai ki nongrem na ga bible ba pinum yang hangi ndre pin yang ga nongrem jong ka tien ka jong play ka ta ka dai ka wain na ki nongrem ki ba ngang judan ngam snau tanat ba ki brio ki yang ga nongrem jonga lani ki yang ga jing la jonga lani ba ki yang ga ta ga jingkerman ga ba ngadon mga em mdai kum ta nga kwa bangan ong fi hot Philippine pet chingi Philippine snap yingi harikin mau nga chet snot nat ba ba fi pet chinga bangan pen I fi ba barabor ga jakayang jong fi ga dai bet hagi nongrim jong ka tin ga jong play ta hagi jingi dai ba ga Jingpynkhiah ka bangan kran fi ma da ga singi dai pangini pet ya ko ba ga nongrim na ga ni ga bible but ka ta ga nongrim ka bangan pen I fi ga dai na ga gospel ga jong Marcus ka lanang ka ba pra na ga khot ka ba arfu ar hadu ga khot ka ba
arfun rio ngan puli gane bat ngini pej kumno u jisu upenkhia yauni ubamatla hagani ge jaka hagishnong bet saida na puli gane ge jingja finyo shibon ge jingman toy tangini puli shiwa lenang ka pra now Marcus ke dekhat ke ba arfu ar kila wanru shabet saida tigila wala ma u yo bamatla bat kila kerpat yo uban kta yo dia ba ula bat yo to bamatla na gikti ula yalam no yo shabar kata kishnang bara ba ula bia agi khmat jongu bat ula bu igi kti yo ula kli yo meyo ea haba ula khmet ti ula anga ngayo igi briukum ki dieng baki ya hadin ka ula bu pat ya lagi kti igi khmat jongu bat ula pen khmet yo ti la pen bahapat yo bat ula yo ishna yiki eke baro bat ula pha yo shala yeng uda ang wat rung setia syagatu gishno kata dai ga banga ngasngutunat banga nikai finong ni fi hagni ga jingja fini wa go jing hikai kata ga jing hikai ga banga kwa ga nikai fi ang ni ga dai ka nongrim ka bau jisu le ka ba kham khla le se compare ka banga yo I balai le kumne kan pen I fi go ga nongrim ba ga ta ga dai bau jisu abo pen kia I gibrio udawa yaga jinga ukwa bet yaga jinga ne gibrio ngan pen I fi ara ki liga jing jan rega ni rega beninko fi nda habo jisu walang ne bet saida ki wala ma u yo ni ubamatla fi umla ban poi daladi don gibrio gibawan rayo nganut ban ong aba ong ki gamot kidan arne laingot ki baptinu ki bawanra show jisu hagini gishnong bet saida bat kide kerpat yo jisu ki ong ba un kta yo ni ubamat la lani ba un penkia kawai na ki ba penengo ya nga ba nga puli gini ga bible nga yo iba de tang hang ni ba jisu le mshimdan hang no ru aga bible ba jisu ule kum ni de tang hang ni bat de kani ga ba penengo ya nga ba nga kwa nga nong fi hadian ba nga puli gini nga sngot ho iga jingdan kam manginiat baru try daga jingai tong ini puli nang ni figa jingwe ga jong jisu ang ni nda haba kini ki arngot ki walam yu niu ba matla bau jisu un kta la ni un penkhia yo u jisu kensan ga bible kong u bat I u niu ba matla na gikti bat u yalam no u shabar jong kishnong bet saida ke jingle fi kabanganut ban ong ka penengo igini ki brio ki bawan yalam balai try med ra yung new brio shabar jong kishnong bet saida balai mempen kia hang to namari ki brio baro mempen kia hang to ulet ya gapung hang to apa gapung bet hesda udonu brio bapang life of rasnem o ang u ra ki jing tiala no shi yeng ula mempen kia hang to yo Lazarus usulet be jalum jing tap wang mina o mina jisu pen kia igi brio baro igi jaka bagidon hre tang yu no brio ngalengo bahagani gishnong bet saida banda haba wanra yu no bamatla how jisu bau jisu shimpen managa kti ula dai ban dua yu nen rai utan pen man yu ne shabar jong gishnong bet saida ngamtip uyang ha border jong ni bet saida ne uyang apden shnong ga klem tho tang bang nge uda ya jungai ba la daga dai bu shong apden shnong ban yalam jidu ba shnong gamat kadai ki jing ya ga ba kham jungai bat nganut ban ong kini arngot ki briuru ki bot lang ban uni ba mat la lelei usibot na mar ba utrai tan na kti fi ndau tan shabar jong shnong fi pulina ga bible ndala poi shabar jong shnong u bia na ki khmat jong bat u bu e ki kti ho u kuli meyo ea ka bible ko ang habaw ni brio u khmet lagi khman wang ngayo I brio um gideng bagi ya ka ba mot baw ni brio u yo I berngot berngat fi shwa bangan poy shata ka ba ningkong namar banum slam nga kwa ngan pen ishwa balay baw jisu u yalam yo ni brio shabar jong shnong bet saida kataga dai ga banga kwa ngan pen infina ga ni ga bible
balay try mera ya unu briu shabar jong kesnong bedside ngasai dingo igani ngasai perkhat aga jing em jonga balay try melek le akum ne mera unu briu shabar kesnong bedside hato bakalong kum no gani kesnong and the people in the Bible fill up ba kesnong bedside kene kesnong kaba shangan ong ifini giktian ken mau mdan ka weiru ka ba wit yu jisu ka jingbam nget jong kibrio ka jingbam nget jong kibrio dan kibrio ba ong ba jisu umla ban pen kia namar ba kibrio kim nget nga wali ong kumta yu jisu kam dai gata ngani thu ifi kam dai kumta namar the people in the Bible hi yu jisu mdan ka weiru ka ba yu ba umla ban pen kia dabat ba gata ka Bible ka klam kran kumta kam ong ba jisu umla ban pen kia namar ngam dan por bangan pen shai fi hang ne hane the people in the Bible snap ha ka ktin ko jong blai ka khlami kai ba jisu umla ban kia ibrio namar ba kim ngai kimau jisu ulai knang ka jaka ka ibrio kim ngai open kia ibrio udale knang igani udong song ka tu ga yeng ngani tu ipi open kia itu bapang ule lo ki kamba aga jaka ka badon ibrio ki bam ngai ru balai namar jisu ngani tu ipi mdan ga ba wet yu ba un pen kia yanu ru wat aga jaka ga bagi briu kim ngai kata ga de ga banga kwa nganong ifi ublai ula ban le lo iki bo kwa ban le hande snap ha u jisu aba ule igani ban ra yu briu shabar jong ni ka bedside kam dei setia ba umla ban pen kia yu briu hare kwa ban hikai ya kini ki arngot bat yu briu ru bat wat yangiru mentagesni ba u jisu tre setia ban pen kia aga jaka kabaki briu ki kinta dan kim ngai snot na namar ka bedside snap ngan pen ifina ga Bible haga gospel ga dong Lucas kala nang ba shipa ul people le khat ba khat lai u jisu kran ga tien ga ba kor palat igin ga snang wang kor dit ya pa korasin kordit ya pa bedside namar la le ki kamba atairas lusidan ya ke bala le api ken jindala kla ka ba mut la minslam ken de shong haga jan kan ba ga peiru fi deine ta daw fi puni ang ne jisu da timmi ni gishnong kadan ga tien kordit ga ba ukraine ni gishnong namar ula le shibun ki kamba ndai ni gishnong ka klemla ban ngai udong bala dale yakini ki kamba hantai apo sodom hakomora la dale hantai kin jendala kala ka bomot hende kini ki sinang ka dei ga bakentai ka bom tre ban priang yo jisu kam dei bo jisu umla ban le kamba bedside hende u jisu kwa ban hikai ba u blai u kwa ya ga jinget na gibriyo yo jisu Christ u kwa ya gibriyo ba ki dei ya ka banum shong haga jaka ka badon ka jingbam ngai na kwa ngan ong fi firu u blai kwa shuaba u blai on pen kia ifi u kwa shuaba ra ifi shabar na kani ga bedside a jong ka jingbam ngai ka bedside a jong ka jing kentai jisu ka bedside a jong ka jing snoniam ka bedside a jong ka jing sarong ka bangala krenteng ifi fitip ka bedside a ka jing sarong kabet saida ka dan gajing snoniam kabet saida ka diga sinong ka bakanta Jesus Christ kabam ngai but nda habaki wanra yuni ba matla shabet saida u jisu tani nu bil shabar jong kabet saida nan krana ka bakan jaman sim nda haba pikot duwa yanga hayeng jong fi nda haba ngamut ban duwai nganam duwa fi haga jaka ga bapidana plengi jing snow ki ba per nganam duwa fi haba pidana ga jaka jong jing artatien ba pidana ga jaka jong jing snow ki ba ya persha ba ga mon ga jong blai ngan le ga ga kam da ngawan ying jong fi ngan ra shwa fi shabar jong ga bet saida fitem ngan ra kum no ngan ai shwa ga ktin ga jong blai ka ban pensno thu fi ba ka pinum shong ga to ga jaka jong jing bam ngai ba pinum shong ga to ga jaka jong jing kuslai ba pinum shong ga to ga bet saida jong jing jinjar sa endre ba pila ban mi de jing chabar but ngani tu ifit ka ktien ge jong play gala ban ra kumta bara bo jisu le ge ni utan che gishnong bet saida ngani tu ifi kwa ban pen I ba u blay kwa ban le ka kamba shabar na ge jaka jong gishnong kabam kaba kenta yu jisu but ndaura shabar u bia na ge kamat jo nganganum batay ge e ge bangam shai namala nga pen shai kan pen baklai gi brio ladang kreni ga bang klems no to balay bo jisu ubia ki kmat jo yaga tangam te
ngala jupuli ngala juat igani ngala kelina gi bubuan dan gi ba aila laga jonggaru kom sno tu ndrei hadu mata gisni ngamla ngan pen shailot ifi balei bautrai ubia nagi kamal ngasaj ong igini giktiem ba keiga bautrai ule usno tu keiga bau jisu le bautrai usno tu but haba umpat pen pau himla ban usno tu ndai nakaliang jonga ngakwa mangan ong ifi ko giktiem lada ujisu ule wat ia kaba ikumba kadega besang ndai lada ka wala mega Jingpynkhiah ngadang biang ba ngasya ban pia hau blay ngasya binthio hau blay bat bangayo mat ya ke kamba ban ya ka ba ule don buram ya nga bat bangasyong mat lasa kata de ketien ga banga kuangan ong ifi kadang biang ya nga bautan syabar na kani ke bedside ajong ke jingbom ne bat bau binthio ya nga henry hadien ngayo syai ki kemat jonga teng fi ngim jutre ban mi nagni ga bet saida bat ngi shong sa ga jaka ga bangi shia biang bat ngi shong ga buram brio bat ngim kwa satia ke ga ba ha ga jing em bangin light nagi tu ga jing ja ha ga jing em bat ngi klemio ga kamba ngan ong e fi ga ngi tien kadang biang bo bia yanga bat bentiu yanga bangadang yo iki kmat bat bangadang la ban yo iyo jisu mar kmat bat ngakwa nganong e fi ai ngo yo blay bo jisu le ga ba usnot ho ban le bandau la bo igikti ho no brio on ka bible kuli o meyo no brio umyo I uyo I malumala and eu jisu wang ini kiktien ka bible kong ti ula bo pat igikti igikmat jo ka bomot arsin ukta no brio fitib ni kiktien ga bang kwangan kran fi ai play un kta biang fi medagasni la de sisen fila yo Jingpynkhiah but mentaka Jingpynkhiah light dot ifi bale fi mang try kta biang nga sa sisen kani ga Jingja kan hikay ifi ba fin mi na bet side ai blay un le da ka kham ru tang ba fin yo khia but ai bo blay un kta biang ifi sa sisen nga kwa ngani tu ifi blay dei ba kwa ya ka ban pen khia malumala u blay dei ba kwa ban pen khia janai u blay dei ba I shiteng dei blay ba le malumala but u blay judan ka malumala but u blay baro ka dei ka ba janai habo blay thau ga prtheu thau ba ba habo blay thau yu briu u thau ba khia u ba janai but habo blay pen khia malumala u pen khia janai higini gi sni dan gi blay ba yo khia malumala ban ni ong bo blay pen khia shang anong fi u blay klempen khia malumala u blay pen khia janai habo nu briu u yo pet ki khmat malumala u jisu ong ale hang ngan pu biang dikti ngam sngot nat ba men hikai shi gi briu yanga bangalong ko muding namar ki ba yo I malumala ki yo I yo jisu tang ko muding bon ba gini gi sngi gi briu ki ba shi yo I malumala ki ba ken chaman sim dan si bon gi briu gi ba yo I malumala ki ktien gi jong play dan gi briu shi yo I bringet yo jisu grace bat ki la dala ban let keleng ban let ban ya lap ban itu klem da yo ishai bat pin batai klumar bat kat kum gi jing yo I la da shi yo I yo jisu nama unu briu o ang yo I gi briu kum gi dieng bi gi ya lesin do pet yo jisu une yo to gi kme yo pa gi paralok bo jisu ulong kum dieng na khwanga ni to pi un ya lamba khlalo gi briu baro namar ba u ula ma la shi sin bat mentau yo I mulu mala lo ya hi bo tare sini jitai bat bu le ya lap dan ki briu gi ba pen bakla gi jing hikai namar ba ki shu snow to malu mala namar ba ki shu shai malu mala na khwa bangan ong fi u blay unum snow tanat kumta la pi kwa ba pin to yo jisu shikiwe fi day pin da yo gi jingta ka ba janai no blay ba pin la ban kia shisha bat ba pin da yo ishna yo ka bible ko da bo pat gi kti bat u da pen janai u da pen bhapat yo bat u da yo ishna ki aka bat ndaw yo I ngani tu fi u da shai day ma u marsen pek lut ki kmat ka bo yo in kong dayo Jesus Christ kata ka de bang kwang along fi ai ba ba an pen pet ye ki kmat ba kan jaman sim jong fi ba pinum yo I ga buram breu ba pinum yo I ga niam ba pinum yo I satia ye ki ba yeng ba sam ai ba ka jing pen pet ye ki kmat jong aba jong fi ngin yo I shwa yo try ning kong pitip nem nda haba pi klaba mo shisha ai pin yo I tang yo Jesus na yo I ka eru kata ka de ba kraw ye ki breu ki ba yo e ga jing ta ka ba jana no play kata ka de bang
kwa ngan kran fi hare haba nga kran ge Jingpynkhiah nga kwa nga nong fi u blay kwa fi ba fin mi na ke bedside jong jing artatin jong jing no men sim jong jing khu slai jong jing sarong jong jing ba ma jong jing ba ngai mi shabar na ga to jaka ga ba fi criticize ki way ga ba fi pet tang da ga khmat ga ba bakla ga ba fi kintai wat yo Jesus Christ mi nang ta try pan fi nang ta la da fi mi blay un kta fi bat un Pynkhia janai fi ta ga de ga bening ko ka ba nga kren fi ga ni ka klip mat nga nget pi yo jingker ku ga de ga we ni ki subject ga ba kraw and ai shang nong fi ka de ga ba don coming i bangin snow tho ye ga ni ka tien ka chop lai fin na puli na ga bible fin lap na ga ni ka tien ka jong try bau jisu udawai ga jinget ni ga brio fi hang ni balai jisu tan shabar ni bo mal na mau dawai ga jinget uda ong ru no wang mewa le rung shu shu tu shnong hadin bola yo ishna yo jisu wang khile chi ye nu brium de na bedside ki shwan ra yo bedside wang yu khile pha shi ye ta mena mele la da me shong do kada ne da mele de ka kali ru wat le chim yo bas ban rung biang she bedside na mala da me rung biang she bedside kala ban jaga ba khams ni me ngas ngot nat palat de ne bangan kran ni fi hadin ba fila yo khia pikir ba e ne ba finum let pat shiju wali rung shi gutu jaka ka ba fi wan mene ga bo tra la tan shabar dan gi bri ga bale rung biang shi ga jaka jo ga jing pam ngai kran biang ni gi tien jo ga jing ar tien ngala ju ya kendo ga jing ya len ti ga jonga ye wei bri bedan ga jing pang ga bi thia de ki snam ngam sim tep setia nda la pha khot ye nga ngale na ngarung ngayu i la dan ga jaka ga ba tmir jo ga jing ya kiti chat jung i la rai kho shi thia be kum to but hagita gisni da gujing aye ge jong triangle ay slop but adin bangal ay slop ila yam ila pat don hot nga duai ngong nget blain Pynkhia ifi ida kia shisha ngayo ida kia shisha ida kia shisha taga de ga mga kwa ngan ong fi kada pen kemendro inga kada pen ngoro inga ba ikia ro hagita ga juga mi tang la shai min step ila kia ila sum but adin nga bna ba ini kong ila lan shisha nga let biang ai ktin ga jong blay la ngam baklanga kren bang i bat ila kia ila plaba ila kia bat ila kemen hre filafin mudur hadin tangkat tu kat ne tayo nda habang let pet biang i ngalap ini la tia biang jing tia bari la yo pang biang kumjo nga shong ang ta nga klumar nga snole ranju nga perkat sa nga perkat nga dana pedang jingele balai try ke tu sing tu ini brio la kia but medale ke kambatang men step ila sumla site but baro ke brio snong gila tip lo dia kita hane tang dian kendia ta yo pat yo pang biang kum cho na perkhat ka hato me pen kia tang si ta yo ar ta yo but adien ta me i no but ke jing pang ka wan biang pleang ngala bai ni ko adien bila yo jing pen kia adien bangalai slok ngala ai ke tien ke jong play pleang ini brio irung biang siga bet saida jong jing sheptien jong jing penot men sim jong jing artatien but ipiang ya ke jing hikai kabada kumu pat bat ke jing pang kaban biang i fitip nga hapan duai biang i isi sisien nga kren biang da ktien jong blay nga bukti biang bat nang tade nga hikai biang i ai ngui blay mentai la kot la kia de ki pause nam bat mentang ayo i ila la shisha wala ngam ju khami kendu i handai nga sa yo i pat i teng teng mani i bila la shangan shi tu ifi nda haba nga yo i be pang biang nga pisa ga men sim nga kali nga shong kham slam nga shong diki kenta nga wat de galenti nga kali i ka daw itu hok ngong itu hok nga ka ga baja imitu haga ba khat do nga kali i ngong manu ba wanang ne hagini isni adien ba pila yo Jingpynkhiah dan ba wan is lock ifi itu nga yong hoy dan ngong manu itu yong dan we rang ba uba ibu ram ba wan wong i gini gikten nga jukun ma sa ita gikten yong wong kum ne wong wala nyat
ia katu ke Jingpynkhiah wat la da filakhia ro ngada singo pelabi ni kong inget ia kata wang wale inget ia katu ke Jingpynkhiah kene ke Jingpysitom jongfi kedai ke bapila pangla selamba kedai ke balang serius la da finget ia kene ke Jingpynkhiah fimle hospital fini apa ko isni ni kong ipidiangi kata ketien ke bawan tau rang ba upsneng bo mai klet no ke Jingpynkhiah ke bo bleu ai ling ba jongai ke ketien ke jong trai but ipidiangi kata ketien ilej rung biang sik bedside da jong ke jing du jingkerman but it perkhat shisha ke jingpang ke bu doktor ong ke besneo na kata kadau ngamde ban lasting but yong ke ngabang anum sungai kelumar but iyo pang biang aingo ublay alam biang nga sa sisien ngayo ban yathu i biang i gospel ngayo i ban ai biang i ketien ju jingai kumbale jisu ubuk ti biang i nu briu matla bat ukia bat ngaru ngayo ban tuai biang ini kong ikia adu menta kita ka dega bang kuak ngan pen EV tongan pen EV sakawai dega dau singapa ngan pen EV tangga ni ke bakhat do mangini pen kut no ini ke Jingpynkhiah pet ba kani ke dega bang singotanat ngala jukran nagi way nagi voice message jongat ani nama bang kran nagi Jingpynkhiah ngan puli gani fi hagani ke gospel ke jong Marcus kalanang ka bakindai na ka khat ke bakhat sau terter kayat khu shapang ke Jingpynkhiah yau kna ubapang bahur ngala dep krani gani ndrei sngap ngan pen EV hagani ke jingja imat gani ke ja surok namar udan uni ukpa ubaba ba ukun ubadan ke jingpang kaba kikso kite u ukulan namadan uring ter tho usai kriat lagi beniat but usai ter tho but malang ke por ke ja ke tanah do budang red but let si uni ukulong udang kena red le si gani ke por uwanra si kisenran bakin dua u ban Jingpynkhiah kisenran ki bapli ki la persyang banduai hadai uklem kia but haba uklem kia ki priu ki wan ki kren bagadan ki jingi hala ki jingi sa ki pedeng surak balai ba uklem yo kia but kalalong ki jing sngau le ran jong kisenran le si but kat bagi dang ikren nang ta kadan ki jingi hum mang ta aingo yu blai bo jisu wan mi apdeng jongki but marsan wan mo u ka bible ka ong kila sngau kendet abaki yo i u kila patch u but kila mani u lani kila priang sngau bahayu jisu ketien ke jong blai ka ong ke khat ke bakhat ndriu u jisu kliu ong ya ap aside but ki wait no tau pat ba u tho ula ong kunong ikai nga wala mame yu kun janga bodon mun sim bam nang kren shai ru bo lap yu ulempat yu tu sei ter tho u krial lagi bniat bo nang ring swairu ngala ong tia ki senran jame begin be no yu tikim la setia u jisu le tu ulang api ke pateng bendri ko bam ngek sakat no ngalong lembat fi sakat no ngan shai fi to wala mi u hanga ke la walam ti u barabu yu i kumni ru mun taw mun sim la ring ke that yu barabu la kala ne ke khinda u la ksa la sei ter tho ru ukli ukpa wang katno na du katno ni kala jai gini ulai thu wang na du budang khna ujupen no jendai u geding ga ombat ujupen jat yu ndrela da mele eru to isin ai ngi to yarap ingi snapa shwai ga bangan pulilut nga kwangan pen ifi ga daw snapa ya gani ga jingpang ka bajaw ni khna balai ni khna ukhlem yo khia haba phaduai gi sinran kidan gidam ndai gi sinran kimla ndai gi sinran kim dan jingai ndai hangni penlap bau jisu ru dawai ge jingai ne ge prion rai tongi ne pet ye ge daw balai bo nu khna upang pet bahaba yo ne ga jing shai shafiru menta ge si balai bo nu khna upang ka daw bo pang nu khna kam dai bo le pop ka daw bo pang nu khna mdai bo kpa le pop ka daw bo nu khna upang kam dai setia ba kisenran kim ngai harai da pipule bahai ni ge jingja ngan pen ifi lightly ki aka kabaning kong uniu khna upang dei ka man simba man bon ra ni jingpang check bai gata don gi jingpang ki ba fiduai ka ba wat jukun no yo blay na magila ban gi man simba man ki bele mdon ba tip ndrai tangu jisu tip ba gani gi man sim ksot ka ba yele inu khna bat nga kwa nga ong ifi gi ni por snap hai gi ni ka baning kong tam ngan ong biang si sin ka daw bo nu khna upang mdei setia bo nu khna upang original umdei bopang mdei setia bo nu khna udei bale bakla hende ge jingpang ka bo nu khna u yakendo ka dei ba don ga minsim baman ka ba trai nu khna hadu men ta ge sngi ka ba khambun nu jingpang ka ba gibriu ge yakendo ka dei ru na ga ni ga daw ba ga don ga minsim baman ka ba yele ge gibriu ge ni sngi
Ngadway bo play un pensay fi. Bahaba pilay dway Gabriel bapinang ban identify. Lani ban yo I ban penito. Lani ban snotho. Yagajat men sim go betray ha Gabriel. Fitip na am ngani thu ifi. Dan Gabriel giba yakendo igi jingpang. Gibam day setiap bagalek so ndai gitu Gabriel isu krausa. Dagi bon snam. Kadan gajat men sim baman go bishongaki. Kabaki tu Gabriel kimlay. Ngakwa agani go par bapin snotho. Bau Jisu usnotho igni go men sim baman. Fina puli na go Bible Ukran pitep yano u Jisu haba Ukran igni go ksoy. Uklem kran man ang komen sim bapang bahur uklem angum ta. Na pipuli ga khat ga baar fusan u Jisu haba dua yu ni khna bat u ang igni tin ula snang yu men sim bam khoy. Udan men sim bam khoy dan ga unclean spirit ang ni khna ga batray bat usabe say ga men sim baklot bat hukam u ang to mi no bat u ang wat sut chu pi hang ni filap bau Jisu utep bagani ga jingpang kadai badan kini ga men sim bam khoy ga unclean spirit ka bang kwa bangan ong fi hagini ga sni kini ga men sim bam khoy ka tray he Gabriel de pet ba bayo ga jingpang ka wanya le Gabriel lani ga jing em jofi lani ga yeng ga sam yo badan kini ga men sim bam khoy ngan bo da ga tin ka daw bau ni khna upang kadai ga men sim baman habang ong ga men sim baman ka mat ga kin thut lut ga jat men sim baro ka to ga kin thai ga dormet ga bang la krenteng ka ba wan pa synagogue bau Jisu dwai ben pen bat pat ika ndai ba ga dormet namar ba ga temen ndai udon men sim jo ga jing kraw fi kidan ki jat men sim gi ba per ki ba tray he Gabriel ni gi sni but hagani ga jingja yaw ni khna ba pang bur kam dai ba pang ndai ga deng men sim baman ka men sim bam khoy ka ba khta inu Gabriel ba ga men sim bam nang kren ka ba ya tray lang ba men sim bam khoy ka ba pen long inu khna ba unum lat kren bat ba un ring ter tho bat hemol bana mo say ter tho ba un kriat benia kita ga deng ba ning kong ka ba ar ka ba ngala jipen iteng kene ga deng ba lang kor dor palat yang aru kene ga deng ba kraw ga jing im jonga bat ya kene ga jule adu mata ga sni ka ba ar ga dei ba unu pa ba ra yu kon u ba ga met ga jongo le chim da wai u ba yu kon tia ayeng u ba yu kon un ie ot pang siteng met na si u ba yu kon bara ba bnai gi senran ba gidan shi ga jaka ga ba sa le se u le ra yu kon u ba ba met ba pa duai ba gi senran ro ba plikim sngo tho igene uru sngo tho igene ki duai ha ba ga met fi kene kene bang kwang anong fi nda haba u Jisu wan mi apneng jong gipat ba u kliu ang ye fi aside u mi nu pa ulong desperate u khuslai u linyar u kurpat uang ko kenrat ngala pa dua yu nu khon jonga hagi senran de klemla u Jisu vi u uang a pateng benriu ko bam ngai sakat no ngalong lembat fi sakat no ngan ong ngan sha fi hendrai u Jisu u klem duai ka ba u le u Jisu ang ngala jukren ngan kren biang na ka benta jong fi hagi ni gopor kapat ka ba ar ba ki briu kim nyo khia ka dai na ga ni ga daw ba ki ba sa hala de ga jingpa ki kit sa hala de ga jingkit ki ba sa hala de ga jingkuslai ra sa ga khli jongki ye ga jing prakhat ki bahar kam ki khlemla setiaban bread ki khlemla setiaban I know how play ki khlemla setiaban shane ala do tra ka tien ga bang kwang an ong fi hang ni ga dai ba nu briu upha duai how Jisu tang ba ba hala de nu khon bat u khlem shane ala how try kita kadai ka bang kwang an ong fi kadai ka root cause ka tenrai jong ka jingpang ka bahabangi pha duai how play ni wan rai ga jing ga jingi ndangi le ni shimbyang ngi ba aladi bat ka ba khams ni udai bau ni pa upha duai ga senran uba ahmed upha duai ho Jisu uba ahmed hada Jisu uyo I ga ni bat u ong gi ni kitien shwa bang duai walam shwa yo tu khun jong me shanga ayo tu khun jong e shanga lada me khlem shania yang ayo khun jong me but lada me khlem polite no na ga jinkit jong me but me khlem kenther no yu na ga jinkit jong me baro chi jingem lada me ba sa nganum duai but nganum la rupan penkia ndrei lada me not ba men shania anga ayo yu tu khun jong me shanga ngas no nat palat yu try finio na e ka du Jesus Christ uba ong ini kitien I know you get to go by pa baro shooting him. Bread no you get to ayanga. Sneltenat bo new pa. Nda habo Jisu ang walam. Ye ushanga. Hagad khat ga ba arpo ang. Kila walam te u ha u. Kataga de ga bang sneltenat palat. Ayo nu kon show Jisu. Sha nganong fi ga ni par. Ngan ong si ong you get to kitien. Kat no got na preng jong fi duai.
Fidang nget bo blay un le kamba. Fidadan jinget ru bala daki doktor kimla u blay ula. Fidang nget ru bo blay ula ban penkia. Hre hai ni pan ni bakla. Berkata kedai ngilai tang mangi ba mangi. Ngi pa duai tang mangi ket mangi. Ngi yam kamat jong blay. Tang mangi krem shania ayo blay. Kata kedai ke ba penwet ke ba kanglat. Ia ke Jingpynkhiah bahkan wana ke jingem. Nak tergadau ke beningkong ke poin nak ni ke jing jaga dai. Bahkan dai ke mensim paman ke bawan rai ke jingpang ngau ni kuna. Ke baar ke dai bau ni kupa uklemla ban shania lot hau blai. Ukit halazi. What you get holiday. Balai pin kit, balai pin you BP, balai pin you don tension, balai pin you have a depression, balai pin you ya sa ke jingkus lai. Kadao barok kadai pa fi kit sa hala ka jong ka jingman. Kit lut iki khon, kit lut iki yeng, kit lut yu lok, yu lok, kit lut iki kimik pa, kit lut ki kam niam kam shnong, kit lut phon barok aladi. Ngani tu ifi ha koi gisni pin kin riang, pin kedor, pin kedia, bat pinumla, pin paj, bat pinum poisyon shanoro. Dana ka kadao jisu no wan jiga patay. Uong ke gospel ke jong Matthias ke nong ke bakhat we de khat bar fu fra. Wan shanga fi baro iba thaj bat ki bakia ke jingket tingan ai ke bajat thaj fi kata ka dei ke jingkwa ke jong blaying bahabangi wan tungin ai no au blay finyo jat thaj menurut menang ni kupan da bola pelat yu nu kun na ka jan it jong ka bola ba ni ki post nam menurut menang nda habau ai ho jisu kat no yo snow ke jingpangan kat no snow ke jing light doy but no ai ho jisu Fitip nem Jisu kali bat uyatho bat ndaw yatho uniu bri wang yu Jisu ladamela ero tu isen tu yarap ingi ngasngot nat bo Jisu ang hu ladamela bat ngai ki barok kilong ki bala yu tau bangai kani kadi ka point ka banga kwang an wan ra biang fi ka jingai ka babat ka tonot ka balawet fi inu pa ule ka ka kam ndahabo ang tu isen ku try tu yarap ingi u Jisu ang ladamela banget ki ibro kilong ki bala yo tau banget kumni ru u tau kpa jong tau khna ula yam cham ula ang de ki jing chau ummat nganget atrai tu yarap ye ki jing pam nget chunga figa takade ki jinget ka ba play usliang nang ibri ba of in the late part why na ngalet islong au finget bu play pi ka fi ha nget na duai pedam yo eru ya balai na magade ki jinget ki bisu ang nget kedege jinget ke bakhlem dai naga dotnot kedege jinget ke banaga kle uniuk pa hangni ula yo ige jinget ke baga dotnot balai yo ige jinget ke baga dotnot namar ke jinget jo kedege bada pelwet ya ke dotnot jo uda yam ke jingyam jo orang ba breu kedai baudan ke jinget ke bana du ke dotnot fi ke ngan bu kumni ke jinget ke babat ke dotnot ke balwet kedege jingknya ke bapdiang hun kamat choplai kum no finget yo blai kat no finget yo blai ke e ke jinget ke bapidan na kwa nga nong fi kini light li ke de ki point ki mga wan ra fi na ke ni ke jing hikai junga ke banin kong nga kwa nga pini fi na ke te ke mga la kren nau tu bo jisu tan shabar na ke bedside but mentang nga hikai fi e ke Jingpynkhiah inu kana fi yo in da ho jisu uladep ule e ni ke kam ke banin kong fi yo in ang ne u tep bade ke mensim baman ba train kuna kabaar u pan shuai nu kun nau nu kpa kabalai u dawai ke jinget nau nu kpa bal ke jinget ke bakum no ke jinget ke bajau mat ke jinget ke balwet ke jinget ke baga dot ke da kala ke bamot ke da wan show try pipule nang ni ke bible kong ti habo jisu la yu iu pa ba bagi pet lang shu ula snang yu tau mensim bam ko yu dong kum mensim bam nang kren bat bakelut nga hukum me to mi na wali bisot shu ru hu habo la linyar ti ula ring that yu shikat dai ula mi na bar to khna ula lang kumu ba yap kat ba shibon ki ong bawla yap ndre jisu abula bat yu una gikti ula khle yu ula yem jai kataka de bang kwa ngan ong fi u jisu usnot ho yak Jingpynkhiah shibon bani ki bai pat ki breu namar vil try to Jingpynkhiah ule ig Jingpynkhiah ki bopon rukap
ule e ke Jingpynkhiah ke bon ru ko ngayo ifi ke jinget ke babat ke jingjau umat kede ke jinget ke bapriang hun pala khmat jong play balai phim khnyat e ke jinget jong fi ringkat biki umat ke jong trai kandai ke bo blai unum la ban yai lai ngala jiu ina ke bible ngala jiu ina ke tin ke jong trai ngala krane fi shibon nagni ke tin ke jong play balai bo jisu permi pat yo lazarus na ke jingtap kawai ka daw ka shem ga Mary ka ba nget yo jisu ringkat bagi jing jaw mat bat haba ka nget ringkat bagi jing jaw mat u jisu ru jaw umat lang bat haba yam utrai ringkat bat ki briu ki ba nget bagi jing jaw mat mjudan wat ka ba yap kan mi pat kata ka bala do no baro khat fin yo no la da fi wan da ga jinget ka ba jaw mat na ai ngo yu blai he ni ga por na ka ta ka ni ga jing hikai wat la dangan pen kut no man ta ga sngi ga ni ga jing pen khia ka bang keren mentala hendriu teliki jing hikai na khwa ngan ong fi ga ni ga por nget ga ni ga tin ga jong blai bo blai wat ga briu ki ba ka do no jong ki ga lwet ki bam pet no ki ba yang ki ba yai ne ki ba blai wa bo wat ga jing pen khia hey ban le ki kamba ga jing pen khia ga jing im jong ki wat ga briu ki ba da ka do no balwet baro ki ba da bread no try ki ba da aitilo iladi how try ki bam shania shu haladi finu you play ulle ke kamba sapule hima fina ke gospel ke jong Matthias kala nang ba khat sanadu khat ba arfu way hadu khat ba arfu khandai la fin pude fin lap ba kadan ke briu ke badai na kanan ka ba ka khun jong ka ke shong soy u jisu u klem jubab hele ke briu ka yai pertana dien bara ba ukuran ke ktien ke bapendu jingerman om shimla pha andre yang atang ke langbrat ki ba jat na ke ying Israel wala la kren kumta kani ke kan thai ka money dam utrai fi ki briu ki ba money ki briu ki ba dot not ke ba lawet khmat job lai utrai unum kan tai but nda haba ka money dam ka ong yarap inga ku trai pi puliu jisu ang mbet ban shimi ke jingbam jong ki khon ban ban bread e ka ki so nda jisu nda kani ke briu ko ang wat ki so gi bam na ke ba lawet ke ba ha na ka met ki kan rat jong ki kata ka de dot not ka ba phim pet no ka ba de ki jing chau mat ba de ka dot not ke ba lawet pi bat bet yo try anot benong ni gabriel ko bat bet yo try dem ki kajat jo ko try wat ki so gi bam ni balwet ba hab ni met ki kan rat jo ki ai ngu you blay bo jisu no ye tho u on ka ku kun thai ga ba khrau ga jing jo ba to kan long i pha ko ba faman ka khun jo ka la khia na du ta ka por fi ka ni ga ba ngayo i ba la da fim pet no pi ya yang khmat jo try fi shania khmat jo play pi brat lut ila ga jo ga jing kit jo fi how try fi ni ibo play unle bet ke kamba e ke jing im jofi try nga tuwa ye ni ke por na ka mta ni brio baro ki besngap na da nget kin try meta ke sngi a blebe et kin shong sa a bet saida ai ko pa kin mi no shabar but haba mekta me pen kia kin the lights and on janai but try a blay pelong ki bakiru kinum let high pat shabet saida ai kinum rung biang shiga jaka jang jing bam ngai ai kinum snap biang ki tien jang jing arta tien me jing bam ngai ai kin sai la de ki tien jang jing ngai kinum let rung shu shiga yeng jang jing arta tien ku try nga tuai ro blay ni ko por ku pa bangin yo i ba jing pang kawan na ga min sim baman khambon but try bangin de itho ga jat min sim ayu play ki khmat jang i try kta igini ki brio bagin yo i ba jing krau ga jing ele ba wan yeng sam don ko por kin try ba wan ki bor jung jing dum na ga min sim baman but nga ai ngu imi try a blay be it ba me pan ni nu khon but ba me khat ni u ba kun wala jan but ba me shim ni khon na ga jing ke ga jong nu pa nga try a blay ga ni ki khalem man ba dien ba me yo i ki ne ba gi not ye ga ban ai mer ma ai ko try ye ga jing kia ki brio ki ai da ba pang and they meant pen pai do bakot bakia ki biu ki ai de jing do suda and they meant ai pa la ki ba trying a try ki biu ki shash kor ya baro and real to ligi ni ki voice message ki bi de bi jing kia habakin study biang ki malang sngi kan wan ki jing kia ye ki jing mot ber khan kan wan ki jing kia ye ki min sim jonki kan wan ki jing kia ye ki met bat kan pen kia ye ki ha ki liang baro na try ko pa habang pen kot in ki jing kran trying a try bi ki biu baro ki snap kinyo igi jinkia aga jing im jonki shime kinyo igi jinkia agi kon ki make pa agi men ki para kinyo igi jinkia aga jing im jonki bat ni net menyo buram play trying I let shimega buram aga kertenga jong jisu ni dwai hallelujah amen but amen to blain ku khu fi ku mga juang share shi gwai pinyo along ka jing ku blay